te kane ka jingli ka longom ne te hane la kali dai ne ba ong hang ne ba tho se ha kane ka Bible ba kane ka kam khwai ka dai ka pop la ne la tho ka kitab ba yu sngewbha ba tai lem te kane ka jingli ka long ba Hato kane ka kam khwai ka long pop la ngi la ding le hang ne try ba I kali bang kane ka kam khwai ya kop kam khwai ya thong te prolog hak to ka we ka video nga ong ba ka kam khwai kam long pop re min tang ina page company haka Bible nga ba haka ne ka we ka video nga klem lek pini ade nga shu ongum to ba kam long pop re ina page meta te kitu ki balangi haka ne ka video wadam nge shu ya ne ka we ka video ya ka bang ong ba kam long pop re min tang ina page haka Bible te kitu ki balangi wadam sengoi te ngan sa delete no ya ne ka video te meta ngan batai company bang ne ka kam khwai Hato kalong ka pop ni kalong ka jing khalai iaka ne kam te ngin page haka Bible hi khna bangin sngewthuh te prolog wat sngoi pangan kato ka video ngan sa delete no te hangni ka baring kong ublei kwah yangi bangin kamai ling ba ka jing tre ka ba hok da ka ba le kai le da ka ba shu khalai namar kane ka dau kane ka kam khalai kam pen so phayu play namar kane ka dau kalong pop ne kamlong ka jing tre hok khandai kalong da ka bang shu thong da ka bang shu khalai te kata kalong ka kam bo man te prolog lading leit puli hane namar uthit jong ka kin jing sngewbha long kiba ich sabai bat kiba don kiba ya be e la ya lam bakla no nakina ka jingej bat la dung yaki hi da ka ba bun ki jing so si namar kane ngi I ki breu kiba be spa jaka khwai dap tang ki breu suda te namar kane ka dau ki ndala da long khwai dap tang ki breu suda ha ka to kapong mar balai bun kiba be yaka spa bun kiba be yaka spa bam hok ka spa da ka ba shu khalai te kata ka long ka spa bam hok ta ka long pa pen ka ka Bible ko ang te ka ar pa thang ne ka ar ka jing I pisa ka long ka ba ma ka Bible ko ang ting ikan mau yu to samla barus pa o Jisu ong ka ba e ban ya barus pa ban rung sha ka hima chong play ting dai ban be ya ka spa ka bam hok dai ka spa ka bang itre hi de la ka jong kti ka ka Bible ko ang te hane la dangi lik puli hane na ba men ba ngi la don bat phi iakane ngala hukum ya phi Lada uno nuru umon bantre te wat ai bon bamru bat hane bat ban le khnang ban long jar bat ban le yala ka kam bat ban tre de la ka jong kti kumbang ngala hukum ya phi te kane ka kam khwai kam pen so bha yo play ande ngi pen so phai la de ngi thong knak ngi thong ban yo spa te kane kam long ngi thong ban yo ya kane ka pisa te kata ka long ka jing pom hok kata ka long ka jing khalai ya ka bang ngi thong te namar kane dau em ka Bible ka ong ba ngim dei ban thong bangin yo la de ngim dei ban khalai ya ka spa te hang ne try pi so thu prolog ba ka Bible hi ka ong te Hato kane ka kam khwai ka pen so bha yo play em kam so bha yo play namar kane ka dau kam long ken namar kane ni so thu hane ba ngim dei ban le sha kane ka kam Iathong ka kam khalai ban yo pisa bom hok te ka ba lai pat kir na ka ba kwah brai ya ki ba dei jong ki we te hane kane ka kam Iathong kala long bangin shu kwah ban yo ya ka jong ki we da ka ba suk yo da kata ka ba bom hok da ka bang shu khalai kwah ban yo da ka ba khalai da ka bang itre stom te kata kala long pop ken ublei kwah yang I bangin long kumta de kwah yang I bangin tre da ka jong ka kti ko ba ka Bible ko ong te hane pat la ong hane ba ngim de ban kwah ya ka jong ki we la ne jong ki paramachan henry u saitan pat u ong to thong to khalai ban long ka jong me te kane ka kam khalai ya ka bang ngi kwah ya ka jong ki we te ngi ban yo ngi thong ngi khalai te ka ka long ka jing pom hok ka long ka bang la kwah ya ka jong ki we ha ba ka Bible ko ong bangim de ban kwah ka jong ki we te namar hane ka jing thong ka wat ban yo pisa kat ba ki we pat ki nongshun ki la du ka jing thong kam de ka kam ka ba lemne ka kam ka patristom lene ka kam tre hok ande ka de ka kam ka bang isu thong isu khalai ban yo ya ka jong ki we ka ji kwah ya ka jong ki we te ka ta ka long ka
ka jing kwah pisa bom hok ka jing tray bom hok te ublei kwah yang ibing long kumta kani ka kam pen sngewbha ublei te ka pasau pat le yak ek baro naga banta ka burom chong ublei te kani ka jing le kani ka jing kop khwai kani ka jing thong khwai kani ka jing khalai ban yo pisa kam pen don burom ublei namar ba ublei jupriang ya kata ka kam bom hok dan ka kam da ka bang isu khalai klem da tresitom klem da tre hok dan isu yo ngishim ya ka jong ki we ya ka ba ki we kila tresitom dan kila thong long ka bang ila ya khalai para breu ban yo pisa te kata ka long ka kam bom hok katkum ka mon jong ublei te kam long kumta bang ngin le kumta te prolog kalong pop kein da dang Leit Khwai ka jingkli kalong Hato ka thong pisa haka kop khwai do kha ka pandan burom yo play namar kane ka daw ïathuh bang ba kane ka kam Iathong khalai haba ong khalai te nganum ngai chu ba ka don ka jing pandan burom yo play te kata kalong yang bang ïathuh ba kane ka kam long ka ba pandan burom yo play te namar kane ka daw kam dei ka kam ka ba bha kane ka kam ka ba tre hok te shibuno la de don ki ba pan khwai pat ki ba pan khwai agapung klem da yakop dei khwai bam khwai do khabam te kata kanam kata le kanam long pop dei ban ya thong pisa ban yo yak pisa te kata kam long kalong pop te hanging try pi so thu hanre haka Bible da ya sam yaka khandel pat pen ya sam da ka ba khalai hangne te hangne haka Bible da ya sam yaka khandel yaka jing yo pateng jongki te da ka ba khalai te kata te kanam long pop te hangne pat Pinutru ban ya khalai ya ki khun swet bat ban ya longa jing khai ya lau lok ki nong pen khalai ki ba kwah spa jubor klem da tresitom na ne tre hok ka dei ka spa bom hok te namar kini ka daw kini ki nong pen khalai kini ki nong seng ki pen ya seng da ka ne ka kam khnang ba kin yo jing toy la de da ka spa bom hok da ka spa da ka ba kring ki to ki breu ki ba haban pen lut ya ka pisa ni hap thong kalau long kumangi ni kamai penlong kamai lagi jong ki breu ni lagi jong ki lok te kini kalong ka kam paman ka Bible ko ong ni khai te kam long kumta namar kini daw kalong pop ka Bible ko ong te hang neru te uji suro ong ba ko pa to map ki na ba kim tip ka ba kile haba ki ya bentai ka jankop jong te kila ya khalai te kini ki nong pen khalai ki ba kwah jubor ya ka hok jong ki we klem da tresitom na ne tre hok la ne yat haka ba shisha handre da ka ba khalai ya ka hok ublei te kini kani ka pan pau ba ni kwah ya ka jong ki we ni kwah ya ka jong ki we da ka ba khalai ban yo te kata kalong ka ba bom hok kumba ka Bible ko kumba haka to ki por jong jisu ki baru haba ki kwah ya ka to ka sapti jong jisu da ka ba ya khalai kata kalong ka bom hok te hangne pat namar ba hangne kalong ka jing kwah jong ki da ka hok khandai da ka jing khalai klem da tresitom la ne tre hok ya hok ha ka beshisha kum ka hok jong blei handai ki kwah ya ek ka ba da ka ba khalai da ka hok da ka jing tresitom namar ne ka daw kam long kalong ka kam khalai ka kam khayip para breu namar ha ka jing thong te kata kalong ka kam khalai te prolog hang ding try piece thu bat pisai pang kani ka kam khwai menta kam long shu ba Leit Khwai ben sim menta ber kani ka kam khalai te nga try piece thu namar ba kalong kumba khalai te kani ka kam khalai da ka ba ya thong ya khalai ya ka pisa banyo te kalong ka spa ka ba bom hok ka spa ka ba klem da tresitom ka spa da ka ba ngishu ya thong para preu ka spa ka bom pediang daw play lane ka spa ka ba ngishu kamai ling ba ka jing ban shim ya ka jong ki we da ka ikwa ya ka jong ki we da ka ba ngishu le da ka bom hok namar ila le da ka ba klem da tresitom ila le da ka ba ngishu thong te kata kamlong te nga try piece so tu prolog te habai dai per ka kene ka kam football ka long kumbang ya thong hanre kaneru nga try ka long pop lada ngi le ya thong da ka bang ya thong para breu te kaneru nga try ka long pop lada ka kam khwai ka long pop namar ka long kum ka jinga khlai habang ya thong te prolog hanre nganum khang ye kene yano hanre ka shong happy ba phin song thu ba phin jit ya ka ba bha ba ya ka basnew
te prolog ka try phi sngewthuh but phi size phangani ka video te ngesa sham pat sakwe pat ki video ha ko por kublesi buni phi ko page ka video